khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka KSU South West Khasi Hills District, hapoh ka jingïalam u samla Plus Berlin Kharjahrin, Environment and Cultural Secretary KSU South West Khasi Hills District, ha ryngkat ka jingdon lang ki dkhot jong ka Umdohlun Circle, mynta ka sngi ka 12 tarik u Naitung 2024, ki la hiar sha shnong Wahkaji ban khynraw work permit ïa ki nongtrei bar jylla jong ka company ba shna ïa ka surok intermediate lane na Nongstoiñ sha Wahkaji. Ha katei ka jingkhynra ka seng ka la lap ba ki don haduh kumba 16 ngut ki bar jylla kiba trei bad katei ka company, ki bym biang ki kot ki sla bad ka work permit, bad na ka liang ka seng ka la pynher krad noh ïa kitei ki bar jylla. Ka seng lyngba u samla Plus Bor Kharjahrin ka la maham tyngeh ïa ki company, ki contractor ne ki riewshimet kiba don kti ban pynrung tuh ïa ki bar jylla kum ki nongbylla khlem da tip ki wan na ei bad khlem da don ruh ïa ka work permit. U samla Plus Bor u la ong ruh ba ka seng nangne shakhmat kan nang ïai bteng ban pyndep ïa la ka bynta da kaba kan pyntreikam hi ïa ka work permit bad ruh ïa ka inner line permit, naba ka ïohi ba ka sorkar jylla ka dang ïai long kumman halor kane ka bynta. लेकिन आधार वो लोग चोरी से बनाया, हम लोग मतलब। लेकिन हमारा आधार चोरी से कैसे बनेगा? मोबाइल परमिट नहीं होगा तो अभी चला जाओ। जब परमिट होगा तो वर्क परमिट कौन सा वाला बोल रहे हो आप? ये मेरे पास में एक ओल्ड है, अभी अप्रैल में फिनिश हुआ है। तो दिखा दीजिए। मतलब न्यू है तो देखता हूँ। कौन सा? This. ये अभी दोबारा बनने के लिए दिया है। रुकने नहीं होगा। लेकिन आप नहीं जाएगा ना, हम लोग जबरदस्ती निकालेगा तो नहीं होगा। ऐसा नहीं है, हम पूरा डॉक्यूमेंट दिखाएगा आपको, ठीक है? उसी के बाद काम करेगा। सब जा। जाओ। 15 मिनट है। जा, सब। जब तक वो परमिट नहीं लेके आएगा तो नहीं। समझ लीजिए। जाओ, जाओ, जाओ। अगर सब डॉक्यूमेंट होगा तो हम लोग कुछ नहीं। अब्दुल्ला। ओरिजिनल कहाँ? Ha original. Ticket tam le check. La ring por check in. La ring. Ring check in. Ring. Ring belat ini penji re ini. कितना? हाँ। 16 आदमी ना? 17। क्या? सब। एपिक। इधर खाली 11 आदमी एपिक है। नहीं, हमारा आईडी फोन में है ना, या आधार कार्ड है या पैन कार्ड है। मैं तो दिखाया था ना, वापस कर दीजिए। प्रिंट करना पड़ेगा ओरिजिनल वाले का, प्रिंट निकाल के दे सकता है। जाओ, सब सामान। कपड़ा उपड़ा जाओ। 5 मिनट। खाली। खाली। जल्दी। Na ka liang jong ngi KSU South West Hill District, mynta ka sngi ngi la hiar sha ki thaiñ Rangblang, Mariam, Umdohlun bad Wahkaji ban leit peit ne ban leit khynra ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei bar jylla kiba pyntrei ka surok Nongstoiñ Wahkaji. Bad na ka liang jong ngi hadien ba ngi la leit check ïa ki, ngi la lap ïa ki nongtrei bar jylla bad ngi check ïa ki kot ki sla. Bad na ka jinglap jong ngi, kine ki briew kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. Don ruh ki nongtrei kiba wan sha kito ki thaiñ ban trei kito ki surok, wat tang ka EPIC bad ka Aadhaar ruh kim don. Te lehse ka buh jingartatien ïa ngi, lehse ba kine ki dei ki nongleh kam sniew na kiwei kiwei ki jylla ki wan phet rieh shapoh jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Te na ka liang jong ngi ka seng, hadien ba ngi la check ïa ki, ngi la lap ba kim don kita ki kot ki sla kiba biang, khamtam ka work permit, ngi la beh noh ïa ki shisyndon, ba ngi la phah leit phai noh ïa ki sha ki jaka kiba ki wan. Te na ka liang jong ngi ka seng nangne shakhmat, kumba ngi la ïohi lyngba ha baroh kawei ka jylla, ka KSU ka pynjur ïa ka jingkhynrai ïa ki kot ki sla, kaba khamtam ïa ka work permit ïa ki nongtrei bar jylla baroh. Bad na ka liang jong ngi ka KSU South West Hills District ruh, nangne shakhmat ngin pynjur shuh ban khynra kum shi bynta ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban pyntreikam noh mardor ïa ka ILP, bad kumjuh ruh ban pynbor ba kan pyntreikam ruh ïa ka MRSA kaba la don. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi kyntu ruh ïa ki kontraktor, ki kompani ne mano mano kiba wanlam ïa ki nongtrei bar jylla hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi, kin sngew, kin pynbiang ïa ki jingdonkam kot ki sla, kaba khamtam ïa ka work permit kumba nga la kren naduh mynne, hashwa ba kin wan ïalam ïa ki hapoh kane ka dong ka thaiñ jong ngi, khnang ba kan ym mih kano kano ka jingma ka jingsyier ïa ki shnong ki thaw, ïa ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Biang biang.